Kublai pi barok ni pedang sengo bahai pi syak ni ketup kebor jengi menta ke janmit. Hasyam ni sedang kini kilong kimat kibakongsan. Dawa kaseng hinyau trap National Liberation Council bantau ya ka Peace Committee. In penlong Menteri Rangba ka jela ya ka jingelang bat ka tenat ki kampo ing. Pentikna Menteri Rangba ka jelau Konrad ke sangma ban simkia ya ka jing dawa jong kinong song snong kamal chapara ha ka jingelang bat ka tenat ki kampo ing jong ka sarkar pedeng. Empat Menteri Kam ya kajing penher ya kilingsun kit briu na Shillong sa Delhi. Amla kinong penyat ban simwa ya kilingsun na kadaw jong ka klam. Bat kershan kaying bisar High Court ka Karnataka ya kajing khang ban pong ya ka hijab hakija ka puli. Ong ba kajing pong ya ka hijab kam dai e ka badan kam ban but. Kikubor kibabnya. Menteri Rangba ka jelau Konrad ke sangma unsa penlong ya ka jingilang bat kinong tray ka tanat ki kampo ing. Halor ka jing dawa jong ka sengking atyar ka nyautrap National Liberation Council HNLC. Halor ka jing dankam bantau ya ka nyautrap Peace Committee HPC. Kaban kintup ya kinong yalam nyam bat ki seng bhalang. Ban pin urlong ya ka jing yakren yasuk hapdeng ka seng bat ka sorkar. Haba kren sikilat patay kubor ha Shillong. Usang maulo ong batat adin ba uladep ban ya pliu jingmut bat kinong tray ka tanat ki kampo ing. Ba unla ban ong halor ka jing dawa jong ka seng HNLC. Kani ka seng kala kerpat ru sya ka sorkar Meghalaya ban betha ya ka tanat pulit. Ban pinsange ya baro ki kam ki bakentup ya ka jingkem. Ka jing lek kenra bat ka jing berngam ya ki dekhot. Bat kumju ru ya ki briu tang na ka jing suba bakila ban don keti bat ka seng HNLC. Yeah, we have not had a meeting yet, so I have not seen the content of that letter also, or that message that has been sent. Once I see that those contents, and once I have a meeting with officials, then I'll be in a position to comment on it. Menteri Rangba ka jelau Konrad ke sangma, unsa simkia halor ka jingdawa jong kinong song snong kamal chapara, ha ka jingelang bat ka tanat ki kampo ing jong ka sarkar pedeng. Bat ulabu por haswa ban kut jong uniu benai. Menteri Rangba ka jelau laong ba unsara ya kani kamat jong kinong song snong ha ka jingelang hendrai umpat dikenapat bakan long kumno. Menteri Rangba ka jelau laong ba ya ka jing sngo jong kipat ba ha kitan ba don ka jing ya kaja. La shimti da kinong mikmat jong baro artli ki jela. Bat ka jing wanra ya kani kamat kala banang pentron shu ya ka jing ya kren. Na ka benta kinong song snong jong kamal chapara. Kabalong kawai na ka snong kabalaray ban pinyasok no bat ka jela Assam. Katkum kakaipot jong ka interstate boundary issue phase 1. Kaladawa ban kmi biang sa sisien ya kani kakaipot bat ong bat ka jing penyaso ya ka snong. Jongki bat ka jela Meghalaya kat ba ka jing perta no Meghalaya no res kandang sawa hakeleng saudong. The states were there. The public view was taken then, and based on those public views, the decision was arrived. The majority had mentioned that they would want to be with Assam, and therefore, at that point in time, it went in that line. Now, to bring that out would again bring in complications in the other areas. But nonetheless, they have mentioned it. I would definitely just take this call. Menteri Badai Kmi ya katana transport ubat dasakiat bahala mare hene kasngiu la pentip ba ka jingher jong kiling sun kit briu na Shillong sa Delhi kabla penyat da ka flyback yamenta kampat la menteri kam. Uloong ba ka flyback katmu ban shimwai ya ka spice jet na ka benta ka jinglet na Delhi sa Shillong na do belas dang yaka hau benai nok pra arajar arpo. Henry na kajing kta ajur jang kajing sa priang kajing pang COVID kat kendai haka second wave ka spice jet kam shim lala ban pinbiang yakiling sun sya ka flyback kabla lampat sya kajing thut ha kajing penteri kam yakani. La pentibru ba ka flyback kan la ban ay ya kajing syakri tang lada kala ban yo shimwa yakiling sun. Henry na kadaw jang ka klam kam shim lala ban penteri kam bat lam sya kajing pen slam shu ya kajing pen her yakiling sun na Delhi sya Shillong. The route from Delhi to Shillong is a very concerned one. But so this is the first step that we have taken in regards of flights flying from Shillong directly to Delhi and Delhi directly to Shillong. So we will look into this one, sir. If this one at all becomes successful, then in future we might be able to look up for more flights from Delhi to Shillong. And not only from Delhi to Shillong, sir, in fact, but from other metropolitan destinations as well.
Ka dorbar mang tingka jong ka JHADC kelas dang menta kasngi. Lajit klem kanu ka jing persya yo ba head pot mi kum u deputy chairman batmai jong ka council. U CEM jong ka JHADC u ba ti shiwat ula wanra ya ka mang tingka ringkat ka deficit ka blong khat ar point pra khandai klor tingka. Kani ka mang tingka ka don ya ka estimated receipts ka balong shispa khandai po ar klor sanlak khan reu hajar tingka persya ya ka estimated expenditure ka balong arspa sauklur khandai psaulak sau pupra hajar laispa tingka. Ulaong sushu ba ka daw jong ka jingduna pisa ka kintup ya ka jingkiu jong ki dor jong ki ying na ka daw ka jingkiu tulap ba sisin sisnam jong ki nongtray ka jinglut kesan ka bami na ka jingsiu ya ka area jong ki tulap balakiu ka balong saupau na kispa jong ki dekat bat ki nongtray na lor kiwe. Kaying bishar High Court jong ka Karnataka. Hini kasngi kala kentat ya katuk ni ki jingkerpat ki ba persya ya ka jingpong ya ka hijab ha ki jaka puli. Bat ong ba ka jingpong hijab kam day karukam ka badankam banbut katkum ka jinget Islam. Kamit bishar ka bakentup ya Chief Justice Uritu Raj Aswati, u Justice Krishna S. Dixit, bat u Justice J.M. Khasi. Kila ong bakam don kanu kamukot duma kaban persya ya ka hukum jong ka sorkar kabla penmi ha ka santarik urimpang arajar arpuar. Ha kaju kasngi ka Pre-University Education Board kala pelat ya ka kubor ka baong ba ki kena puli ki dei ban pong tang ya ka uniform bala penbet da ka bor penyat school bat anam sya ban pong ya ka hijab ha ki jaka puli. Kani ka jing ya ki kala sedang ningkong ha UDP district jong ubnai kala lingkot menta usnem. Bat kala sapriang sya keleng ki weipat ki benta jong ka jela kabla lam sya ka jing ya ki ha keleng ki jaka jong ka jela Karnataka. Ka Russia bat ka Ukraine hinin kasngi kila penlong biang ya ka jing yakran hapdeng jongki. Wat lada ka jing yasiat kadang yai beteng Kharkiv bat akeleng jongki Shillong jong ka Ukraine. Ka jing yakran kala yai bat klem kanu ka jing pentut hadien bun kenta. Ha ka ba u president ka Ukraine u president ka Ukraine u Vladimir Zelensky. Ula ong ba kinong mi khmat kila rai ban sangi shipor bat tumu banyak kendu biang menta kasngi. Da ka jing ya beteng jong katma u he ka United Nation u Antonio Guterres ulaong ba kani katma kala penkiu dorlut ya barok ki marbam bat mardi ki umpnyang bat kisbo thongjingthong u Secretary General u Antonio Guterres henen kasngi ulaong ba ka Russia bat ka Ukraine kilong kiri ka perthai ki ba penmi bun ya ka umpnyang na usentiu sngi bat laipau pesen ya ukau ka balong ka jing penmi ka bala shakta shibun. Kawahe chnong jong ka dorbar chnong Mintriang East Jaintia Hills District. Hinen kasngi kila lek banyak kendu yo Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District uba Garrett Ellis and Dykes. Ban penpau ya kajing ka bayadei bat kajing berat pathar ya kinyut. Belalum na yo jawai bat lek berat sya ka pardo yong ka belashu hasnong Mintriang. Hadien ba menteri badai kmi ya ka kampen roisor uba snyo balangdhar. Ha kajing yalang jong ka ying dorbar tauan ke jela ula pentikna banweng no ya ka jabo na yaw musyang. Uwahe chnong kementerian uba monjur lang lamurong. Ula ong ba ka chnong kala kindeting ban yo sngo na uni menteri ha ka jing ai jubab jong u. Ha ka bayadei bat ka jing rai ba kirki ba ka chnong jong ki kala syajit kum ka jakat he nyut. Uba monjur lang ula kena persya yo walding lamurong. Uba dei na menteriang bat uba dei ru perlok jong uni menteri ubala pensedang ya kani ka jing pentrikam. Sekretari ka dorbar Shillong Mintriang uba miyu langki manar ha kaju kapor ula kintu ya ka sorkar bat kumju ya ki bor penyat distrik banweng no ya ki nyut ki bela berat ha kapar doyong. Mentapat inpet ya ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong. Ka jinglong jingman ka sun beneng ha Shillong kalong ka jing shet kalong arpun reu point r degree Celsius bat ka jing kriat kalong khatlai point khandai degree Celsius. Ka jing siam ka hau kalong saupau na kispa kapor min step bat arpun yaw na kispa kapor janmit. Kasun benengkan rang ha Shillong bat ki jaka ki bamarjan. Sa shisin pat ni penken mau biang yepi baya kani ka kubor ka jongi. Pilar benpet live ha ki YouTube channel jong ka DD News Shillong. Haswa bangin pinkut in pet biang saisin ya kimat ki bakungsan. Dawa ka seng hinyaw trap National Liberation Council bantau ya ka Peace Committee. In penlong menteri rang ba ka jala ya ka jingyalang bat ka kanat kampo ing.
Pentiknau Menteri Rangba Kejelau Konrad Ki Sangma ban Shimkia ya kejing dawa jong ki nongsong snong ka Malcha Para ha kejing yelang bat ka tanak ki kampo ing jong ka Sorkar Pedeng. Empat penteri kam ya kejing penher ya ki lingsun kit briu na Shillong Delhi. Amla ban penyat ban shim empat la ban penyat ban shimwai ya ki lingsun na kadau jong ka Klam. Bat kersan ki ing bishar High Court ka Karnataka ya ka jingkhang ban phong ya ki hijab ha ki jaka puli. Ong ba ka jingphong ya ki hijab kam dai e ka badan kam ban but. Te perlok katung ila poy sa kabukod jong kani katup kabor jengi menta ka